This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Ki magistrate lem bad ki pulit ka East Khasi Hills District nalor ki nongtrei bad ophisar ka Shillong Municipal Board ha ka 1 tarik u Naitung 2025 ki la sdang biang ïa ka jingkyndang ïa kiba shong die jingdie ha Khyndailad. Ha kane ka sngi la lah ban sakhi ba ha ka jingkyndang ka khlem mih satia kano kano ka jingïania hapdeng ki nongdie bad kiba khynra, ha kaba ka la long kaba ïaid beit, ïaid ryntih bad bun na pdeng jong ki ki la pyni ïa ka Certificate of Vending lane COV, katba ïa ki bym pat don pat na ka liang ki ophisar ka municipal ki la ai ka jingbthah ba ki dei ban pyndep noh hashwa ka 22 tarik u Naitung. Ma phi kin kyllum katno, te ïa ruh tip kin. 70 ne 80 ne 100 ne. 100 hapoh. 100 hapoh. 70 don. 70 ka la tam he. एप्लीकेशन लिखा, सर्वे हो चुका है, लेकिन नाम मेरा आया नहीं। आया ना आपका? रुको यार, नाम निकला? हाँ? तो अगर नाम निकला तो फिर भी मेरी जगह। तो कोई Kane iste ba la kut ha galon tu kane te kane kren ïa u CEO. Kane ka dang siew dawai ma. Ka ka shong ïa i kong ba kane siew dawai. Ni kedua ni kong. Ma. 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 Ano ni? Tau bro jong nga te. Ka tip ken. Phi la leit shane, phi leit shane office pat. Ba nga la ong ïa pha mynne ba mynne ba nga la ong ba mynta ka sngi ngan ïakynduh ïa u CEO ngan ïakren halor ka nongrim. To ka tiang baroh khoit jong ka bro. Tip ma ïa ro. Ïa kino ki bym don license, ba ngan ïakren ha u CEO. Ba u CEO un pynbeit te halor ka nongrim. Un pynsngewthuh ïa ki paidbah baroh khoit pynbeit tang ka bor jong nga. Un pynsngewthuh lang ïa ki paidbah baroh khoit pynlong ïa ki meeting hapoh MUDA. Katai ka kylluid ka MUDA mynne u salia. To ap shuwa. Pynlong ka meeting. Nani sha shawa mut don ba don jong ka sdang. Jong i sdang. Ba don ba shim mano mano ro. Em, hap ban check. Em, financial ka dei ban check. Kino ki bym don, ba ki bym don. Nga pynbiang ka jingthoh ba ngan rah sha u CEO. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.